Hai mentangin yuk singa boy ya kan dengan hynrei bangadang sudah tahu mentahi kam dah slem tandre te menta alin ngin yas ngap ya kan hynrei ledom ianga hynrei ngam sngewpher iakata ngan bat lagi kular pingala dempla jing ika jonga ai bakin yai ne shirta dei rutang mapi bangadai shisha oh bai jonga nyala oh bai jonga tang ma bingan the jingi nyala ular bala klei wat chun ban pen sem ai ular bala klei wat chun ban pen sem ai jonga ngajin iaphi ba pynleh jonga kum api koi ngam sham sudah lei kum api koi ngam sham sudah lei lada ngan lei wat sao dong berthei lada ngan lech wat sao dong ka berthei oh bai jonga tang happy ngan the jingin nyala oh bai jonga tang happy ngan the jingin nyala ular bai la klei wat chun ban pynleh no ai ular bagi la klei wat chun ban pynleh no ai ular bagi la klei wat chun ban pynleh no ai dei ma pi ba pen thian ianga min la ban si tang ma pi ko i banga per khat nam ti oh bai jonga tang sha pi ngai la oh bai jonga bingan the jingi nyala ular bangi la klei wat chun ban pynleh no ai ular bangi la klei wat chun ban pynleh no ai khublei shibun mah sebahaban komen ban ya like ban ya subscribe nomor kini kadei ke hynrei jonga te sebahaban ya komen mah bang khnang banganang la shu ban penmi nomor kadan shu ke hynrei ke bangala de ban thau mah te ngala de ban thau te ngan sa penmi mah nang ne shakmat nomor shibun ke hynrei ki ba ngamut ban rwai te ngamut ro ban thau kini kadei tang ka sedang jonga bat lada piyai kyrshan yang kawei kapor kawei pat ngan sapoi pat kawei pat ke kam mo kawei pat ke benta
Makani ka ba kabenta ka ba nga poy menta andri nga ngit lang ba ka jing kyrshan jompi ngan sa poy sa kawei sa kathong ka ba nga don de khublei shibun nang yai kyrshan na kawei kapor sa kawei kapor Blei un kyrkhu iaphi khublei shibun khublei si hajar mo khublei ya kitu ki bapet ya kani ka channel nga ai khublei kit bok kit ruyang iaphi khublei un kyrkhu iaphi. Amen. Thank you. Please like, share, and subscribe and press the bell icon. Wah.